rồi TRAI ngay khúc lệ phi về về vào cái cái step cái tên cái bát thiêng tam cái JONG Jesus Christ nong panem cái JONG ấy ngay pedang subhas cái chia sẻ berkumju ro ya baru kita ki baya dan bertale wat ni hari ka online pedang subhai phi share cái cái chia sẻ to community ki ba phla ki ba crown ki ba janai ki ba nau TRAI ken long ha phi hari ka por ke te hani ka por khat ru ya phi ya ka ba ya rwai pelai lu ya de money but crown yang kita ke JONG TRAI hari ka por ke namar sisa ke ulong badai hok amen ulong badai hok ke ya ka banyo ke jing yaro ke JONG i baro hari ka por hallelujah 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 kham jam chu hallelujah hallelujah oh hallelujah oh TRAI wan hari ka jaka ke TRAI hallelujah Jesus bakodor ngi ayu ke TRAI i pedang subhai me ke TRAI ni ka por ke TRAI wan ke TRAI ha ke ni ke jaka ke TRAI ai ke TRAI Jesus kini ke TRAI ki ju rwa ki jing ro ke JONG ke TRAI ki long ke TRAI ki ba pedang subha ke TRAI ki long ke TRAI ki ba me shem subha ki TRAI Jesus bakodor hallelujah hallelujah hero ke TRAI amen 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 tengli ban rwai ni ke jing rwai jing ya ro ke ki we are
Abangi Becha, may I try. Rapid side door. Jing Don Jong me, now when no ya. Abangi Becha me, Abangi Becha, may I try. Rapid side boy. Jing Don Jong me, now when no ya. Jing Sin Abangi Becha me. Abangi Becha, may I try. Rapid side boy. Jing Don Jong me, now when no ya. Jing Sin Baropa. Hallelujah. Jing dor kat ke jong utrai. Don ke jing lai yo. Ngiem ke ne jing em ke jong i baman kasni. Abun ta ki shate shakum. Kam ke jam ke jing ngom ke ji shate shakum soitan. Re ki bun ki ji shate shakum hup ki ni hijai. Ki bun ki jing perking. Ha kat bangi phai ke. Re ki berit dan ki bahe. Re kwa ni tu fi sa ji simpan. Bahang ni ke jaka. Re ke si kat mau ke bahang ke jing dor kat ke jong utrai. Dan keng kejing lai yo. Amen. Hallelujah. Bagaimana ke nyo try buat ai kejing lai yo. Try ke buat ai kejing lai yo ting bah kejing benim ke jong. Amen. Hallelujah. Tengenya beteng bani ro ni mana ke teng jong try ngin pelai yo ya ladi. Ngin pen crowd ke sya tran maru dei bahok ke manyo kejing ro. Ngin pelai yo ngin ki met di phat ke jong i ong ai ke met ke jong abaro kan mana yo try ni ko po. Ngin ban rai ni kejing rai. Buat adin jong ah. Oh, yes, Jesus. Ông đến một sáng, ông đến cầm u play Jong i. Không phải chăm gì sir. Oh, ông đến cầm tên, bà đây vẫn nhô ya ro. Một sinh chính về nên, ông la vẫn bên khi, ông bên bao nhiêu là để vẫn dạy để xa. Ông đến một sáng, ông đến cầm play Jong i. Không chăm. Ông đến một sáng, ai cả drum. Oh, ông đến một sáng, ông đến cầm play Jong i. Yes, Jesus. Ông đến cầm tên, bà đây vẫn nhô ya ro. Một sáng chính về đây, một sáng chính về đây. Ông la vẫn khi, ông bên bao nhiêu là để vẫn dạy để xa. Ông đến một sáng, ông đến cầm play Jong i. Một sáng một chiều cơ.
She shouted, try. Jesus, Jesus, Jesus. Whoa. Oh, hallelujah. Hallelujah, try. I'm done, come on, make it try. I'm done, come on, make it try. I'm done, come on, make it try. Uslim di si, but try, you try. We shang like a cat, we done like a boy. Over body, you put a barra, like a shipwreck, you jungle. There you dark and you try. You dark and you try. You bang in money. Hallelujah. I'm done, come on, make it try. Name in Shem, name in Watch, name in Let it try, name in Pie to try. You can begin Shem to try. You play Jehovah, who play Rapha, who play Jireh, who belong to try, who play Jongi. Hallelujah, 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 try Jesus, oh God. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Jesus. I'm not sure, my man. Oh, try Jesus. Try Jesus. Try Jesus, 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 Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, yes, Jesus. Oh, yes, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah, try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Oh, yes, Jesus. Oh, yes, Lord. We try, Johnny. We try, Johnny. Long can you try? Long can you try? They will can you tell motion. U belong bomb you could, you bomb you could. U motion can. U motion can jing, but then motion can jing like Lord. Motion can jing like. They motion u bangin ng laban siyam solution. U bangin ng laban yo na di ban pai bat solution. But they tang hukay. They tang hukay baga jingim ka jongi ka. Kalong ka. They hang ta ka ngitay ka jingim ka jongi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, yes, Lord Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Jesus, Jesus, Jesus.
again try. Make it shame, come on, make it try. Dream go jungle. Wake and try, but one of them make it try. Yeah, come on, you can try. Wake and try, but idea like a jungle jing him, like a mother jungle, you can try. Wake and try, and eat can try, and he can try. Come on, you long can try. Neighbor can try, but one can try. But young can clean, like a mother jungle, you can jing him, go jungle, you can try. Jesus, my God. Wake and try. Wake and try, yes, sir. But not the try, and then you can borrow, but don't like them, mommy, I'm like, oh, nei bạn can share with lấy bà con rồi, nei can share with try, nei bạn can try, can share, nei bạn can try in your, nei bạn can try can share with lấy bà con rồi, nei bạn can share, yes, ta mà make it try.
dorkat ke jong TRAI ke. Dalam pedang jong i akan dikepur. Kibala du no yang kejimbang jong ke dorkat ke jong TRAI. Lani bila syam bila di babi jingai no nak kata ke dorkat ke jong TRAI. Dismo ko ba ani syai mo kata ke dorkat ke jong TRAI kata ke jingim ke jong. Ngapai sih dia ngapai sih kamon ngapai sih pak ngapai sih ni ngam syam ni kata ke dorkat ke jong TRAI ke jingim. Ong ya pi akan dikepur. Kampat kot kalat ya pi. Kampat kot jalat ya pi. Kadang don ken. Ketiga jong TRAI kadang kener ken. Kadang kot semua bahaya pi ken jangan di dalam kat jong u. Kadang kot semua bahaya ya pi ken. Saya kata kebening ke jong u ken akan dikepur. Oh namar ke desi syaken. Dah ke dalam kat jong TRAI ken. Dehang tak ken. Nisiam dia ke Dehang tak nisiam dia ke pelat. Dehang tak nisiam dia ke penkia. Haleluya. Namar ulang ke badan kebor. Ulang ke di badan kebor. Haleluya Jesus pakoda. Haleluya haleluya Tuhan Yesus pakoda. Haleluya Tuhan Yesus pakoda. Oh kateng jong. Haleluya. Oh it's Jesus. Yes Lord. Oh yes Jesus. Yes Jesus. Yes. Kejinyap kamlaban ya berdalam penkap bombat jingdek kim don borsyo kipneng kia kero ya yaro yame namar yame lapen mi pa amdam ubala banyale ban me
Lord ke bar ke try ke jim ke jong ke try de kertai ke jong me ke try ble ba God ke balong ke try ke ba Lord ke bar badan ke bor ha ka ke try batang kertai ke jong me ke try ikso ke pet ke try dang kertai ke jong me ke try ke jimpang ke ria dang kertai ke jong me ke try ke pop asat ke try ha kertai ke jong me ke try ji sha te sha khom bar ke try la pu ke kon no ar ke try Day down and take a jump, make a try, Jesus, my God. Oh, day down and take a jump, day down and take a jump, day down and take a jump. How good take a jump, Jesus, my God. Nigga, try to jump, make it try. Yeah, I go get try, Jesus, my God. Don't get try. Get you crowd, get you ain't get try. Man, see jump, make it try. We don't get try. Yeah, I go get try. Go board, get jump, make it try. Yeah, I go get try. Get you ain't get jump, make it try. Yeah, I go get try. Man, see jump, make it try. We don't get try. Nigga, board, get try. Oh my God, oh my God, Jesus. Yeah, I go make it try. Yeah, I go make it try, Jesus. Yeah, I go make it wrong. Yeah, I go make it wrong. Thank you, Jesus. I can take a job. Yeah, I go play back out. Yeah, I go play back out. Yeah, I go play back out. Jesus. Oh, Jesus. Yes, Take a job. Utrai wong lesi laban ne yanuri yanu ki badan negeri kecaka lani ki pam laban dan negeri kecaka bar ki pam pek nampak ke online negeri ke step lesi ki negeri ke surga jung utrai buat man keren shepi yanuri yanu negeri ke step utrai wong kat nusin ngala kuat man kedop yapi apa ki tap yang jonga regu kon pila pet jingai no nanga Hagari ke step to one changa sejisin pat nga kuwa man kudup ya pi wang utrai nga kneri lagi jong kiksang kiti nga kuwa man kudup ya pi sejisin pat nga chinaran kat ke changa gani ke sur ke jong utrai kren hagari ke step kat mangidang bani utrai lesi don manu hagari ke step pinas nang man pet chingai utrai pinas nang man kan biano lagi chinaran kat ke jong utrai
Mano ke bias ngawi ke sur trai kren shapi ke step ku aman krup saja sempat blay ku aman I pipet ngai no ku aman pinch ngai no ku aman krup ya pi ku aman pindon senda jamu. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Yuramashanda rabasikiri rabashande. Hagani kapor kadon kag word of knowledge kaktin jo kajing pentil kad banginang mane you try ngayo I badan kitu kibriu dan kajing shitom hagani ka kapor kani kajing shitom his ngau kia ning kedum bat ka kta bat ka kejut siapa ka tuan kani ka jing shitom ni ka po na kani ka kta wat yiki benta jong ka men chopi kabar ngai tuan gitu ki badan ka shitom ha kani ka benta jong ka beniat agaliang ka diam dan ka jing su ka jing thar bat kabalai ngai tuan gitu ki briu ki balong confuse ke jingmat jimut confused ke kelumar jimut kabamut kadon ke jimpang hakat bor juga jimut diberkat kaba kawan kum kerja jingking bayong bad habagani kawan ban king teng teng piklet no wat ye ka memory ya ka bor jikan mau piklet is no kumban kelon haganunu ka por bad kawan kum ke jingking bad kalong kelumar jimut kelumar hake jingmut jopi bat pihak bantela kam don kami ke jing ta jo blay bat ke jing penkia ke jo TRAI bakan wan jopi ke ne kapor ngayo I gitu ki bakam memory jopi kal sulong klet lagi klet ke sulong klet lagi klet piku slide teng pi kren pi mod hab kadu la kadu ka memory ka board chicken mau kene ru ke way ni ka problems ubri wa mat ye kene udon ke jim snow jenjar hadu kata-kata bat ka kti jo TRAI ka ba ka ktin play ka om the one woman see bakod when I be ka board chicken mau un pen kan mau yi PKK ya ka ba pil yo snow bat pila yo I nagata ka jingi kai jo Jesus Christ ka ktin jo ka don ka board hakani ka kalemat bangan duai ngaduain ta kini badan hakani ka yin money ngaduain ta kitu brew your snow ya kani ka khubor kadon kam ka kti badan bor jo play kadon kam ye ka jin perkhya ka jo TRAI kadon kam ye ka restoration jo men sim ko jo play ka jin perkhya ka po jin perkhya hakani ka benta jo ka beniat bat kani ka shentur kalian ka diam ka tengam bat kumju kani ka klik bat ka jing kta bat ka memory bat ka ta ka jing klumar ka jing mo berkat ka don ka bor ka bau play ula ban kta ye pi hakani ka kalemat u TRAI un balat haba pi don kani ka jing ai ka scam. Blessed be the name of the Lord, blessed be the name of the Lord. Praise God kitu badan hakani ka yin. Praise God. Nagadao jong kapor anum khot ye bisha command and renga kwa ba pichurang baro atli ki jo bisha jrong bangan duai ne ka kalemat ra ki ti jo pi baro atli shi jrong TRAI ukta ka ni kapor. Blessed be the name of the Lord. But baro ki ba yo snow but ki ba yo I oh praise God with TRAI weng ya ka ta ka jing thar ka jing kan jut but ya ka ta ka jing dai ka kan ja jing dai ka ban dai hagata ka bor TRAI ben kia ablay chong ang atuai haga kertenga do Jesus ban Nazareth na ka ban dai ni ki ki balara ablay bar ki do ki bamla bangan yo I ki na wan ban tuai ka kertenga do Jesus ya ka jing ben kia ka ban kenja blay kan wan TRAI men snang ye ka ni ka jing ta ka jing dai haga ni ka po kajing kita akan ke beniat akan ke syatur kan ke do beniat but kajing ka loss of memory
ka jing tu no ka por jing kan mau blay ka tuai ba ka ti ka jome ablay ka ba mela ban tau tmai ki ban pen sai ka ni ka jing pan ban kia ki na ka por jong ka ni ka jing shitong blay melong nong pen kia melong nong palai melong unong tau tumai melong utrai bi u blay jong ka jingkermen u blay jong ka kamba ngau ong ya pi tu piang ka jing pen kia bat kan kum ka jingan jong pi kan long ha ka ni ka por kan long ha ka ni ka por kumba bread ya ka dosbin kumba bread ya ka jebo ka dosbin bread no menta show Satan bread no menta de jipang de jingai kan per ya kabaro wen de kabaro ka jing sukan wan ka jing pengat kan wan ka jing kia kan wan ka jing palai kan wan ka jingai jopi la ben kia ya pi la ben kia ya pi oh praise God ka wan ka jing du wat ka ji yo tia jopi ka wan ka jing shifting u try u palai ya pi na men sim ka jing shifting u try palai ya pi na ka jing pen wit ka ji yo tia u try u pen kia ka do jopi ka jing mon jam rakat jopi ngau koni ka men sim jing shifting mino na ka dei ki brew but konta kin long kin yo tia sup men me kum ki kun long but try ka jing slur kan wan na ki haga kerteng ka do Jesu bana Nazareth priang da ka jingai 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 haga kerteng Jesu amen amen spila ban shop naki daw nakabanta ka jing lingkot ka por ngin saya kendu sibet haga por jo ka jing grand ya ka tin play anai ti no ali apor menoi lam jo jese Thapti ru siya restoration singers ki balaya lam yang isi khet jong play ma ka jing ro ba ka jing mane ngin ai ka jing thapti ka ne ko por try dan ha preng jong i kar bai dang ye ro ban mane yu ngi mat ka jing ta jong uan ban kren yang i uan ban kata yang i ka ne ko por te shuai ka bangin poi se ko wei pat ka benta ngagar pa di khnarit ki sio pha ban le no se lagi jong ki class jong ki khna Sunday school ki le no se lagi jong ki class jong ki haga ni gopor ngin wan se ko wei pat ka benta jong ka jing shekri ka jong gi ban ka ta ka long ngin wan akhmat jong blei le ba ka jing duai ka to ka ni por ngin ya le ban pen por ka ni gopor se ka jing duai ban ka wei ka mat jing duai ka bangin ya duai ka ni gopor ka long ngin tip ba ka bible ka ya thu ingi bo Jesu la wan khnang se ka ni ka perthei ban pen jot no ki kam ki jong Satan ndeng yu i ki babun ba ki briu kham tam ki ni ki sni babun ba ki long ying ki long sem Kidan na preng kata ke jing sya, kidan na preng kata ke jing ele, kidan na preng kata ke jing sya, ki jing kuslai, ki jing putlat, dan na preng jongki, ki baki kun ki ti jongki, kila sya te sya kum, ki jing di drugs, ki jing di kiat, ki jing tu, ki jing tim, dan na preng jongki, ki badan na preng ke jing pat, ke jing pra, kalong ying kalong sem jongki, dan na preng jongki, ki belapan pen, da ka jing pang ke jing sitong. Wan ne ko por ya ka ban penlong ka jing tuai ka balang ka don kam ban tuai na ka benta ki ni briu ki badan na ki ni bendi ki jong Satan Bible ki tu ingi bau Jesu la ingi ka ko por ba ka ikhtiar lai ka ikhtiar ha ka balang ka jong u lai ka ikhtiar hanga ba pi wei kita ki banget ki bala kala ka bamut ki bala priang yu Jesu ku munang pen em ban yu raj alo ki steng bet ki nyang na tham ban be no ai ki sut ha ka teng ka jong ban ngin wan ne ka ni ko por ka ban penlong ka jing tuai ka ni ko por ne se don na preng jong i ha ka ni ko por ha ki ying ki sem jong pi mat ya ka bakum ka ni ka jing e le se ki bahaying sem jong pi ki kun ki ti jong pi la ne ki hemen ki para jong pi ki don na preng ka jing syate ki jong Satan jong ka pop ha ka jing em ka jong ki bat kala wan ra ai ka ki jing tu no ai ka jing sup jing kemen ka ying ka sem don na preng jong ki tu ki briu le se ki ba
page akan ke online ke jong iki don na preng ke bakum kan ke jing syate ke jing syakum ke jing tu jing kermen aga jing em ke jong ki aga jing ke sem ke jong ki ha ke ko por in le ke ban ya duai lam ke ne ke mat ke ban ningkong ke ban ya duai ke ko por ke jing pelat ke jong play ke jing pen em ke jong play na ka don ke bor ke teng ke jong jisu ke benta ke ba ke ban ya duai ke ko por ngin duai bo play un pensai bor yang lagi jong dibriu ya ka balang ke jong kadai ko por ya ka balang ke ni ski ban treasure hem ban ya lap ke gospel yitip bagian ni ski ki ba khadu chen ka jing ya lap gospel on sa khang no bagian ni ko por ka bakum ka balang ngim dai ban yo thia ni dai ban treasure hem ni dai ban 3 minute wai puai panget wai ki nong ya lam wai ki ni sikri ki jong play kadai ko por ni bangin 3 Sirhem bangin 3 minute, bangin 3 kerki ya kaji lap ke gospel. Nama gere ke por ke bakut. Dengan duai ke benta ke baar. Bau blay un kata i wei ki banget. Un penki ya ke balang i barok ke wei ban yo i ya kaji kerki jong kata ke por. Bagi jing don kam ni ke ban yalap i ke gospel. Kumta bahakan unu ke jaka ke bangi don. Om dei tanga ke ni kaji lumlang. Re ki yau ki hat ke bangi don haki surok haki lenti ke singking haki kali bangi syong haki jaka trei ke bangi trei in plai ke keteng jisu in yalap ke gospel ngin pen em yiki mensim ki bakodor namar ka bible ki tu ingi ko ang bau blay dan ki sngau bha ka jing yap jang upaman u blay mon ba ko ka mensim kan jot no kata ka ka dot nut ka jang u blay bangi duai bau blay kan bu kan ka dot nut hangai happy way ki banget ka balang ka jang u hi baro blay bu i ka dot nut kanom dan siu kan no ka jing kata gaji yok tiap bakan jam sim kan nom don siu kan no ka jing pun kam ki a ndai kan ni kan no ka banding kong ka bangi dai ban le kum ka balang bat kum kita gi banget hau Yesus Kristus tong in wan kan ko por menya duai lang haleluya ablay wan khmat jom me ha kan ko por ke teng ka jong Yesus banan Nazareth no ila ka jong ke jingem bat try me la wan ya ka ban pen jot no igi kam gi jong SOITAN gi yo i ko try me la play gi stau dong gi jong i ko try me la play ke jing TRAI ya ka jing support ka jong paman ko try me play kum no ba wan ko try me play ban ya le ko try me play ha gi babun ki kum samla ko try bante ban kum ban jot ban non kam bak lai ki jing em jong ki bante ban kum dagi jing di ban buat dagi drugs ki kya dagi ganja try me ki yo i ka jing ban ben ki jong SOITAN hagi babun ki long ying ki long sem bantu no ki jing suk ki jing kemen bantu no ki jing e ki jing long kawe kum tangi wan ki ko por ki teng ki jong Yesus banan Nazareth lada dan mano ki badan ki jaka ki badan preng ki jing e try ki badan preng ki jing ban ben ki jong ko pop ki jong SOITAN ki badan preng try bi play ki jing a try bi play jang a try bi play ki jing do no ki jing suk hagi ying ka sem try bi play ka bo SOITAN wan ban attack ki jing ka sem jong ki lada dan ru try bi play ki briu a try bi play ki yo i ki ba pet ko try ba ki online ko try bi play ki ba mat ko try bi play ki jing saban ben jong ka pop jong SOITAN ki ba dan preng ki jing do jing kermen hagi ying ka sem ki jong ki a play ki duai ka teng ka jong Yesus banan Nazareth ka jing pelat ka long ka teng ka jong Yesus ka jing pen em ka long ka teng ka jong Yesus at baro ki kam ki jong SOITAN ki ban kut na ka teng ka jong Yesus banan Nazareth Atrai Yesus be ke jing pelat ko try be play kan long ying long sem ke jongki ba ke jing pedem kan wan ko try a play ki tuai ka teng ka jong Yesus melo Yesus play tino ala ka jong ke jing em na ka benta jongki ba ka man ka jong me ko try be play ya ki wei ba kin wan si ka jing pedem ka jong me kan try ki tuai ki jing ta ka jong me ka no ka jaka ba ki don ba ki to ki ba kot ka pa ka teng ka jong me ka don ut paro a play kin ma di ka jing pedem kin ma di ka jing ko try kata iki ha kan ko por ko try be play kata iki ha kan ko por ko try be play itu wai ke jing pelat itu wai ke jing pedem itu wai try be play ke wan jok ka jome ha kan long ying long sem jong ki ka teng ka jong Yesus banan Nazareth try be kan mau re ka balang ka jome kan mau ye wai poi ki banget ko try yang iki ki badan ka jaka yang iki ki badan ka balang ye ki wai pat ki balang try be play ka jala agar wi agar kaleng jong ka pertai a play tip ka ka ya ka po jong ka pen krai ka balang ka jome in pen krai ban ya syam bat me a try be kum juru try be play ka po ri ban try be not ka po ri ban pen brai ka pen em ka jome ka po ri ban job ki ban sim ka hima jome amar sen try be play ka po kan sa kut no ang ka tin jome kan try be play gin try ka ba ka ski ka dang dan namar anda ka mit ko try be play ka lawan gin am la siu ban try kum ta try be ban ki ka balang ka jome ban ki ki bagai ki wei ko try ban sa body ki ko try be play try ban la ban try
Shirham, when you love me, gospel, Jome, when one right, give a stream, give a god, Shagahima, Jome, try to sumi, I know you may. Hallelujah, try to subir. I know you make try to subir a play. Miss Snowing, I get a good pork or try a play. Get cooing, you but done again, a chaka or try a play. Try in your ega don what kajome, in your ega jim what kajome can go try a play. But like a man kajome can try to sue. Oh, I know you may try here. Chimtir, we're going to go pork about a sack of your snowy tin kajome. And wine I take and go pork or try a play tiki jome. Yakwamin lama make it open sim jome go try. I know you may go try because Buram the Aisha make it go try. Play but crowd but play but on board barro. Hagating Jesus me to why. Amen. Di hagen ko por suai ka bangin yo snow no ay tin jong play they say don manu na preng jong pi kwa ay ka banai ka jing plasya men si me ko por di kene ko por na ka benta jong pi la da don manu ka na pen slem ko por ada don pila man ra ki ti jong pi bangin yo I ta agar padi pi fin sebab man sia kaman. Hallelujah. Ya roh utrai. Ngayang hang ni ya kaban ai ya ka jing phlai ya ka ik bau ble la le ka jing em ka jonga. Ning kong ya pen pau ka jing sngo yo ble pen la yang ngai ka bangan wan sha ka yeng ka jong o ko ble shibon ro ya ki nong ya lam ki jongi kum ju ya ki apostle I Bible teacher ki deaconess but ki para bengit baro but ngayang hang ni ya kaban phlai ke bo beli le kamba ha ka jing em ke jonga hawan ngan namla ban nyu ya ka kamba bo beli le ha ka jing em ke jonga pen ban kanika por ngamla si saklam de yeng ban pen poi ke jing sngo e yo beli shibun ba ki kamba ki bo beli le ke jing em ke jonga pen ban ngan chuong atang kini kibangan namar gan shemya kapor san sien ka ba la khamjor kata ka de ka ba blula le kamba shisha ha ka jing em ka jonga arsien ka de ha kapor banga kit iki khon pro angon ka ba long na la shisha na ka temia jong ka jing yap bat ka wei pat ka long bo blula pelat na ka jing yap ngala jan ayu ha ka bat penban ha bakom kata ka poru ble la pelat na kata ka jing yap jelap ha ka ka weipat ka de ha ka ba kata ka jing pang ka lalong kum men ha ka ni ka Wednesday ha ka ba ka ningkong ka dan ka ni ka jing so ka bajor ba bat hadian kata ka jing so ngam sngola shu ya ka ban sha bat ngala shu ong I khon khi le khat lam ya ki men jong ai me jo ya I me pat kum ta ki le wan pat hap deng jong ta ka jingpang ka bang ngau thu ka las dang bat telep ngas ngau kum ban kata ka men siam ka ngau kum ban let nga pat ngala shui I lawan ru ka jing telat bat ka ni ka ti ka jong ka las dang ya ka ban shu kharwat kum to ka las dang ban kedor len bat hadian kata ki le ra no ha jing thia bat ngam ngau thu bri shu hadian kata bat hadian pat dia kadang ngila ka phone I we ni kini jengi bat ila duai bat apdeng jong kata ka jing duai ngale yo ma dia kata ka jing penkhia ka ba janai na utrai apdeng hi jong ta ka jing duai ngas ngau thu ta ka jing penkhia kala sedang wan ha ka met ke jonga bat hadian pangalas sedang man ngau thu beriau ki men ba email ngila sedang man syong ki ong ba awat kanika center kala sedang ya kaban kendriang kala sedang ya kaban phai tenga ngau thu shishala da mdei ka jing penkhia ka jong trai ubam man wan man keni kan thet ya ka jing em ka jonga bat ka dei ru le se ka jing ka kata ka jing kentu ka bangala ban ong na ublei ka jing em jonga ka banganam khen steng ya ka jing dei ka jonga bat panghaban wat asibon ki ka jing kendu jong ka jing em pen ban ngahaban berat kita ngahaban lot baro man yo ya kata ka jing em ka babam jukot ka beli sibon ru ya ki nakabalang ki balawan ha ka singi Thursday piwan ha ka por ka badai shisha
kumjuk ke tian ke jong blay ke bangalio na asngau na I elder na than ke ba penlong yang ngaban perkhat aku tu kemiat ba kadai sisa yang ngaban sngau tu ke ba upol ong yang ngaban kalong Chris ba banyap ke jing mentoy ti kala wan sisa ban kata ke jing jong kan ni ke tian ke jong blay ke bangahaban sngau tu ba langa makana ka pertheng haban na ka bentau TRAI pat wa da bang ya perlu kata kalong ke jing mentoy ngahaban pada ke jing ke ba pen sngau tu saya lang ya de ba ha kan nu ka por ka ba ngiha ban mi ban let no na kan ka pertheng ban sngau tu ba ngila long kita ki bala long lak loy te kubli shibon ya ka balang hi bar koi ki bangai ki nong yalam boleh nang kan khu ya phi kubli shibon ki ek phi sha na ka banta jing ke jonga ba ki jing duai ki jong phi te boleh nang kan khu ya phi ka puram barong a shoble amen. Kubli shibon nam ta ka jing pla Utrai ba mangi ngi sekri udai blai ba krau ba dab ki jaga baro udai ba pen udai ba pen kia udai ba pelat udai ba dab te ki ji snei baru blai ba yai ne ki ji chongi ti yai ka buram sho blai nam ta ka e ka ba blai la le ha ka ji jai kong Natasha ba pen kia hallelujah ti ha ga ne ko por ni poisa ka wei pat ka benta ban yo snyo na ai ka tin ka jong blai ngaken tu ki phi he ko por ki badana ke ka jaka kum juru ki bayo ki bapet ya kan ka channel ke jongi he ko por ka online he ko por tungin pli ka download ka jongi he ko por se ke tin ka jong play I don he ko por yu se kri jong TRAI apostol akong krom ban kren he ke tin jong play le panon kami ke GM ke jongi ha ki babun ba ki rukom ha kanika state ke jongi ki state ki ba pera jong kari but what sigi way pat kiri jong ka pathei blai ula pendon kami bat ki babun ki lamat ki jing kerku la ma ke jing shekri ke jongi kum taru he kanika por kalong ka kabu ka bakrau na ka benta jongi ki badana kanika jaka bat ki ba pet ru he kanika por kalong ka kabu ka bakrau ban yo snow ye ke tin jong play lembau shekri jong TRAI Barangin scam bahagian ko pola dengan please saya ka download jong ingin pediang ke tin jong play ka download ka jong ibarok badake jinget play na ka kamba ha ka jing ka jong i tongin pediang sio bahai sekri jong TRAI ka ko pola bangin thap ke ti ka jong i ai tin no ko pola ka apostol akong kram. Praise the Lord. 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 Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. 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 Okay. Kabenta kaba nengkong bangadai banle. Kalong banduai nam takitu kiba don ka sikaju ki mentau benai November. Menagani na marga Wolson School nila klemyo kalat ban yaduai te mentandru marsimur ban pai ki kena awan kacing kenmau ba kinomyo snow ke ka bang kren menta and ray Lada don abdeng jopi ki badai ka sikha mentau benai November. In the wild jopi. Telada lesi pimdai ka sikha jopi. And they pick me pa in men ki don ki kun ki para jopi dai sikha menta. Segala here support station ka Sunday school ki mla setia bani osno. Amta joki ru pila banieng. Ban priang ke jengker ko TRAI. But ngakerpat yang kalian kepalang mandi katayo beningkong ada melongai tiup beningkong tiup baar ini berduai nam taga si kajok tau benai ini namlah berduai man ke Sunday and rechesin si benai in ket mau ke jiduai lada don rejupi de si ka ngawa banieng agani ke por in duai de si ka men tau benai November okay Te ada jia bamdai mapi hendrai dan manu ki kun jupi ni kita ki badai ki bahjan jupi bajan jupi ki
Ba fidei ke jing kikli jo pi. Pila ban yang bangin duai. Okay, ko blei shibon. Pediang ke jing ku jo TRAI. Blei uang naga kitab jong Isaya. Ngalakit ye pi na du ka po jong ka kami. Bat ngan yai kit ye pi. Bat hadu ke jing long temen. Bat hadu ke jing pu nyuli. Ngan kit ye pi. Ngan sumar ye pi. Bat kani ke de ke promise jo blei. Bat kani ke de ke ktin jo prophet jo blei. Bat haba pi ngap ye ke ktin blei ke jing im kan wan na pi. TRAI sumar ye pi hadu menta. Bau sumar ye kita ki badan hapo jo pi. Bat uneu blei bersumar bau bakit ye pi ngat wai kerteng jo. Bau sumar ye ki sngi badang sa jo ke jing im jo pi. Praise God. Hallelujah. Tungan duai. TRAI ni pentemai ki snap ki sngi ki benai ki snap jo pi nagapor shakapor. Kinom long kalaway kabadum andrei kalaway bapernai. Kinom long ke jing kut lat andrei ke jing plilat. Kanom long ke jing ma andrei ke jing suk. Kanom long ke jing kerdu andrei ke jing kerhai. Kanom long ke jing yap andrei ke jing im. Bau TRAI sumar nagabata jo pi tungan duai. TRAI jisu bait kawan bantuai na kabanta gini ki kun jome. Kibala one long brief she seen menore how no benai November. TRAI bait but dagata kabakila one long brief shaka pertai. Dagajing sumar dagajing kit dagajing sumar jome na duga kapo juga kami joki. But hadu kani gasngi melaya long bayaine but me kular ban ra yeki ban sumar yeki hadu gajing long temen hadu gajing punyuli but men yai dorkat ban ki to kaktin jome kan long haki ablai but the shishang ada kerkuno hagani gas benai jo gaski khan joki ablai bagata gajing kerku blai gajome kan long kum gajing mai shushu ya kata ke jia leti joki kalong kum kata kamala renew shushu ya kata ka license jo ke jim joki hakane ko pertai jo kata ke jingkar khu kamba menton ban kar khu ya ki hakane ko pertai kamba ki kidon. The Lord ba mela ayo Jisu man pen im ye ki mela ayo ye ke jingkar khu blai kum ta TRAI ke ne ko por ka tuai ba ke jingkar khu kan long ha ki kan long ko TRAI ke jingim jo ki men pelaji ki ne ke jing men sound ne ke jing accident ne ke jing ma ne ke jing duk ne ke jing tengan ne ke jing pam ke jing crow ne ke no ke jing jia ka wasniu ko TRAI ba kin don na po ke jing care ke jo me ba ru nam ta ki snack benai bagi snap ki banang wan ko TRAI kalong benai snap ke sngi bala kerku yeki kitang ya shani ami kitang ya donen kan bat me TRAI bat baru kita ki ba lesi ki yen na ka bantan jongno ka bantan na ka donu joki ya kita ru to kerku ko TRAI ba el jonga wat kita ki bi osno ablai lek ba ka de ki tuai to kan long shapiru ba ka ski khan jopi ya ka ba blai ula penlong ye pi bat kau ne benai November to ke jingkar khu kan long api priam da ka jingai ba ka jingdor kan TRAI kan yai long rekat lembat pi ka ski ka besuk ye pi haga kerteng Jisu. Amen. Tungin ai ke jing takti. Hallelujah. Amen. Ngau ba ban shong haga jingdor kan TRAI. Praise the Lord. Yen shim ye ka ktinu blay in rash strong. Tung in ye tuwaila. Praise God. Yen yo ong ye ka de bajam ra ek strong ye ka Bible. Ong atrai. Ngai ngui ka ktin jome. Kalong ke jing kia ai ka do jonga. Ke jing bam ye ka men sim jonga. Ka pen koi ba ka pen tamai. Ye ka jimut ye berkan jonga. Bar kom tanga pediang ka ktin jome. Haga jimut je berkan jonga, haga donu jonga, bar haga do jonga, haga gertemu Jisu. Amen. Amen. Ublay gerku ye pi haga ningapor. Kiski ki yastet benai yastet.
But usnam ola jangkot. Henry ki jing kolaru try ki yaine but ki brave jamo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I know if you plan your snowball try, udon and cat but kia but sumar but polite. Nama udon ke plan, udon ke jingtmo. But the shisha, menem step kat bangadang perkat, bangaduai. Ngar snow tu ikai ke bau blame kuran ke danu jenga. Ki bawang, ya kita ki bau letmo, ya kita ki ba ula plan. But ya kita kaba ukwa bakat long, un penlong hake jingim ke jongi. Light satang bau priu, ukentat, upet, but you no apok kikjat. But onda bau la you no apok kikjat. Ula nyo benyaka, hanta kalalong, ke jingkut no jong ke plan ke joblay. Now Hebrew driu le nong ko ong. Bagi tai boleh yo iki jing mat bagi jing ai bekerja men sin. Handai la ki nyau ben no. La ki yu no iki snam boleh lui. La ki kentai no. La ki pai no. Ki nam la shu bat bertemai. Bat kata gade ke ktin ublei ke ba. Ublei ai ke plan ta jungi. Bat gade mangi men penlong kam ya ka. Bat ai bu ublei un pendep iki plan ju ha ke jingim jungi. Hadu bangin yang kemat you try bau bleu nong ba me syakri ba ha chonga ubala le ye ke ke ba ong ye me ban le tu yo ye ke ne ke bai no ke jing so rum che ke ja that ba ga ta ko bangi up kami here tu yin yo ong lang amen ye ga tin blai. Okay, in your payment ta se ga bible ka tin jo blai na ga kitab ka ba arki chronicle. Kalenong kabanyau kadekot kabaningkong hadu kabalai. Wala shibun na kini kitukot banday ban pulay henray ngin ya pulay tang lightly kitukot. Ti about Solomon ula penkut ya kabatuay. Kading kalahiyar na baneng. Bat kalau bamdu ia kecik ai ngotang, bat ia kecik kenya. Bat ke burung utrai kalau pendap ia keyi. Te kileng do kimla bat rung apa keyi utrai. Namar ke burung utrai kalau dap ia keyi utrai. Ong lang baru keding nau blay. Kalau hiar na beneng. Bagalah bamdu ia kecing ai ngutang. Bat ia kecing kenya. Bat ke burung utrai. Kalau pendap ia keyi. Praise God. Kot ke balai gong. Ti baru ki kone swel kala kmi. Habaka ding kala here. Bat ke burung utrai kalau long halor keyi. Bat gila demon lagi kemat akendau. Halor ke jing siang bat kila money bat kila aigu how dry kila om na marulong bobha na mar ke jing snake ju kane halakarta ka story jong gane ke ktin umblay ka long kumne ka temple ju Solomon la penda bat hakane ke por ke de ke jing pergandang ya ka temple ju Solomon bau Solomon kumus imula kren Haga taga por ya kaktin jo blay. But onda ula kren ula duwai. But onda ba ula duwai. Na lor bala bu ite ki jiknya lor ka tuan. Ba kiling do ki dam don shabar na kata ka jaka. Ki don kam shitai. Kam shitai na kata ka temple. Si mudan hang ni ban kren. Kijikinya bala penkrai antana dong shedong. Namar kala day ke jituai jo ke jipen gedang ya ke temple. Adabo Solomon ula duai. But Martin kut ke jituai. Keding kala hiar da beneng. But kala bam ya kita kijikinya baro.
Kabalang kum ka jimbam bab diam snow ha do blai. Bat ka ba arpat ka om ka buram mutrai ka dap hagata ga yi baro ko wai. Bat onda bala dap kata ka buram mutrai. Kiling do ki ba yeng ban kenya kim la shu ban yeng. Kila dem baro. Bat upai pa Israel ula dem ko siu hagata ga jaka ka bala siang hagata ga temple. Kila dem ko siu hamadan. Balai ki dem ko siu. Namar ka pura mutrai kala tap hagata ga yi. Kala dam hagata ga por. Bat kila dem man. Baru pai pa ula ong ka jingis neu try kane juno. Ka jingis neu try kane juno. Tungin ong lang ka jingis neu try kane juno. Hani abang iyo iya kani ka jinghikai. Ngis ngotu ya ka jingdon kam ju ka dingu try. Bat ka buram ju try. Ka kubor bangan keren na kani ka pon kalong. Kading jo try, but kading jo SOITAN. Kading jo try, but kading jo SOITAN. Lene kading na beneng, but kadon ru kading na kandau. Kading ka bakentang, but kadon ru kading ka bongkut. Haga Bible. Tingyo I hangi syuai kabangan batai gini keding bat bangin wandiang siya gini ka konteks kabangala pule ni kapor ngakwa ba pin snuktu syuai ka jingmut chong keding bat hadi nang ta ngin sa wandiang siya gini ka jing pule bangala pule kabenta karingkong Ngiyo I kading kalahir na peneng. Kehia kading kalahir na peneng. But donru om baro bagading na peneng kalong kabaday. Om baro bagalong kabomday. Hagi ba persya isipang kading. Jo mensiba kuy ki om baro kading kaday ng SOITAN. But hagi ta kibangay ya kada kading jo blay. Kiong gading kawan hiya no blay. Henrya ka Bible ka YouTube. Kay gading ka ba one no SOITAN but kay gading ba one no blay. Kay gading ka ba one ra ka jing jot but kay gading ka ba one ra ya ka jing penpa. Hani pinsus ngong tu. Tung ini pe kat bala da ka jing step ini kren. Arjay gading ha ka Bible. Kawai kadai kading kaba penjot kaba bishar kaba penyap bat kadai kading ru kaba syukur haga gospel jong Matius kalenong kabalai kan kon ka bakadar layan tu siapang kading bom ciulip hakaju kalenong ya per kita kot bakat way gong ujisu wan ban baptist daw men sim ba koy ba da kading hakat kot bakat ar gong yaw tau stai on bread no siya kading bom ciulip. Hantu biyo I ki artli kading. Kading no man sim baku no blay. Bagading kawa bom ciukot kawan tang no igastai. But kani kani ka unquenchable fire. Lani kading jo kadujok. But ya kani kading laban kret na kabentaw SOITAN. Habaw angel Lucifer lele bersyayo blay. Blay le shok no ayo siya katakan dujok. Kawalang kading bom ciulip balapan krek ng tao SOITAN om ng tao bri Henry ubriu. ฮ
Satan. Beriu babut yo Satan. Un leit lang syakata gading. Bagata gading jong kadujok. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. But they are Lord jogading you yakata kajing pair jogading. Kaba arpat kading kabang you Hagalibitikas kalenong basipaw yakata kading kabasukor kabaw nada baru abihu kikun jong uaran kila mani yung blay da kading kabasukor. Kading kabasukor. Hay kapag kila tangi da kading. Kaday ka common fire. Kading kabala jutang. Madon kibriu ba kipenlong ya kanuno kichile niyam. Kitang ya kapombati. Kitang ya sensor. Utu kajitem. Ban penme itu kadem. Kitang ya kanuno kading. Habaki inaccurate, haganuno kaying kasam, but may gading, katu kanday gading joblay. Kaba arpat, kabalay pat gading, kadi gading ya kabalawan here hagapor jolot, hasadam berkomara. Kadi gading kabala bishar ya kapok jong hasadam berkomara. But baru beriu bahaba gading. Uyapno aga jing bishar. Tagli gading jo gading bishar. Kam yu penpa, kam penyap, kam pendu, bar kam penjot. Nang tangi yu yakani gading haga Bible, kaba haga kitab yu penpa yu gading bom jukut, kaba dai gadujok yakaba on bread, yakita ki bapap, bar ki babut yu Satan. Yau yak jakor, Satan, nang tulpa balam layer, Chris lam layer, Lucifer, kiksun, paro on bread sa kapung gading. Bak kita kibabut ya Satan on bread ang kapung gading. Bak kata gading jong kajing penjat. Gading jong kajing penjat. Nyo kini bat katu gani kibalong kita gading. Kiba penjot, kiba ngim da don kap ban kren nang ni Henry ngia tu ia pi syapang kata ka kubor lani kata ka jikren kabangin nam snow tu bakla syapang kata gading lada kipriu kipet na gani galiang lada kipriu kipet na gani galiang jo ni gading habab hidwais pang gading mensim bakut ki ong ba kamlong ki kren for shot but nga ong pi don na ka Bible magata gading kamo wan rapat ya ki jingar ko tong in pet ka point kamo arpat ngini kren siya pangada gading jong ka jingar ko niyo Bible kong play wrong gading but abagata gading jo play kawan ra ye gaji ada kawan ra ye gaji pentemai kawan ra ye gaji penkut kawan ra ya kata kapenlong yo bangai kum ka ksiar banala tagade gading jo play ngio gading jo Nebukadnezar katuru kadai gading kawa penyap bau nono bela persyal sim bread agak gading Andrei gadan bat gading jo blay kawa control ye gading jo Nebukadnezar bakamla bat bam ye kita bela bread hapo kata gading bau syadap masak Abednego nyu kata gading ka jo blay ipet haga Exodus kalenong kabalay kod besar
Habang Moses saupus nem ulamino na Egypt. Saupus nem Egypt, but mentana Egypt ulamino, but lain siya remedian, but uladan saupus nem harimedian kum unong aplang berat. Syom le perkatsu bau blay undang dan kamyo. Syom le perkatsu bau blay undang khot yau bau penan kamyo. Syom le perkatsu bau blay pendap ya ke plan jogu ke jingim jogu. Namar ula penyap na Egypt. Namar kata ke jing shirhem jogu ke bala penlong ban penyap ya kita kinong Egypt. Ban poi perkatsu ke jingmut jogu kelong. Ban syarai be igalang berat, ban imbek, ban ujetro, ban komta, ban uniapru, hagata ke jinglong. Henry kensan kat ba unang syarai lang berat. Urayo iya keding. Bagata keding, kabasyumi nang dagalau lenong kami. Tanpa kaming ya kita gilau lenong. Keding kami, bat kaming ya kita gilau lenong. But marsin yo ula pay wong ka kani ula sedang ban pelut cimut ban pelai cimut ay nagading but kadai de gading ka bala pentemai ke khot ublay ke im jo Moses nagata gading mo yo snowy ke sur jo ublay ban ong Moses lechi Egypt ban pelai Hebrew jo nagata gading ka mo yo snow la penlong ye ka kamba mo Moses un bread yo do tindu un kalap sek baru simbiang baru kalading tu. Nagata gading kalau wan yakba la krena uban ong Moses bu ikati jo me hang shadam but when no eka marsin weng upang yang tholi borok away. But kata gading ko ong biang bu biang ikati yang shadam bu biang kajing pang yang tholi ka khoi na ka batjo. Kata gading kalau penlong yo Moses ban ong lawi ki cuti na ki kijat jo me yeng na margatu ke cakaba me yeng kalong ka bakentang u yo snow ye ka sur jo blay upen pai bat ka gading blay ka pen pai bat yo briu bom don chu ke chimut ban shakri yo TRAI ba un long ke chikar khu yo pai ba jo blay ba un pedet ye ka plan ke jo blay ke chingem jo gading jo blay ka pet mai pat yo Moses. Tung it on hallelujah. Kata kadai gading jo blay. Gading jo blay. Kadai kadur jo blay. Bible long blay long gading. Blay long gading. Kababam do. But imla ban yo iyo blay kumba de yo blay namar. No yo iyo blay wunya. Henry blay rejo pen pau yo briu. Hagatur kabakum gata gading baula ban kren yau briu nagata gading kabaar niyo yakani gading kababau David ule nyau la tosing sos yaki kon Israel nadu pirsha badu dan bat baru kibadon hadir baula de to ini ke sengsas kajia plam kalau wan negeri bat kata kalau day kajia kabaki briu habaki pek nang neki ong juday ban nyau yo bangai juday ban tho kateng banget juday ban le sansas namal balai kajia kawan hendrai kamut setia kumta u David u baklai ka anjo blay kalong bau briu hadin bau le don art post nem karta utaun haban siu si talent karupa bahkan long ke jiksus pa e ka mensim jogu but ondau le dem siu e de ka si talent karupa but ka sius pa e ka mensim jogu un long ut khot bapura how Israel u David shom la le kumta shom la sius pa shwa yo pai lang shwa ban nyau usulait ban nyau yo pai ba klem da pedem ye ke jing sius pa kan kum ka hukum de gata ka mau play kwa ba nyau David klem da sius pa
Kabalong hagadur jongi menta banyo sisya yung tukot jong kabalang de tamu briu blayo ijing kalaba mod basisya born again hendrai banong Kristan baru ngilong Kristan hendrai Kristan basisya de tahu blayo ijing suspa om na kuksian berupa hendrai daga snamu Jisu bada kabor jo mensi bakut kata kadai kejingai basisya kabau blai kwa lem kumta kabalang kadlong kaba cleansing him. Hati nanta berpenkut ia kata ke kelam ke bajur laisni. David Rashim ia kata kajing kata kajing kenya ban kenya kemadu belai. Ondau la kenya kemadu belai. Kom kajing penyesuk kading jo belai kalau wan bakla bam ni de kajing kenya. Ban han dalam bam ni de kajing kenya kata ke kelam kala sangeno haga hiri Israel. Kading jo blay ke pensange ia ke kelam. Tungin ong haleluya. Kajing priang jo blay kajing kenyau David haga taga threshing floor lani ke madang kabau la kenya kalau long kajing penyu supat yo Israel baru blay yo David baru blay. Badi kajing bakla jo la map no. Habala map la pensange ia ke kelam. Kading jo play kan penyesuk ia pi baru play. Hakanu guru kom. Haba ka wan ka penkud ka sight. Ba ka pensange ia ke jiap ka badai banyak. Yin saya pe sekawai pat. Haga kitab jo kisim. Men bagi kun Israel kila lepo. Ba Elijah la tuai bat sange no. Keslap baru slap ula sange lais nam shiteng. But habakut jong kata Elijah wong tongin tuwai show blay ke ke ding ka banau blay ka bawan ke ding ka bawan na beneng ka ban bam ni ke jingnya de blay basisya lada kata ka tuwan ka bamdan ke ding na beneng ban hiar kamlong ka basisya namar balai ya ka hima Israel de ka pori ka Israel la pendap de jing mane blay tau baru blay bahal ketuan baru kebetulan depo Israel kedai ketuan jo blay bahal om dan syuk ketuan jo blay baim bau Elijah wong tungin dia baik ke ketuan ke badai biang ulah tei ketuan bau la penlong ye ke cituai hanne labu yo mau labu ye keding ba labu ye kajiknya bantuai setang keding banuan Leibal, kita ke prophet Jobal kira tuai hadu lajang sepski gading kam syom lawan. Kabar. Uni u Elijah lalekum no suaman sepski wang. Hey, wan rai ka te agane ka tuan. Bala te agane ka tuan hadu baslei kata ka madan da ka Ban onda kum taula tuai. Habau la tuai show blay. Kading kala hiar, kala bam nadu kita gijingnya, kala bam yo tau mau belar kenton nang ta khat atli dikit mau behe, bat kala kejit lut ye ka baro. Bat kata kading jo blay. Pitip onda bagi kun Israel kelio I de kading jo blay de tuan. Kila le kum no. Kila den krup akmar blay Jehovah Elohim. Kila tuai show blay kila kalabamut katakan Israel kala timbo blay udon haga tuan jong u Elijah baru Elijah wong sekano pinyeng ke arjimat lada deu bal to mane ubal lada deu blay to mane blay but adau blay bal deu blay wa im kan ni kini ginon tulpa to blay bal saus pasan toward Ki kon Israel kila mi kila kan bat kila cry kli yaki bat kari Israel kala benar bau blay udak don na Israel kata gating Elijah kala penlong bagi kon Israel kin kala bamat kading ka pen kala bamat haleluya kading jo blay ka pen kala ka bamat haga bau briu tep bau blay udan but shushu I ondaba u Elijah uleri agway kejaka Elisha kini kibriu kidei kibasenlen gakli
tahap lu syuk dan syuk but kita ki breu kila wan sau po ngode ai te ki breu kila wan ban ong yau ni prophet jong blai hey ka kli jo mi ka senlen ki chukren kum ta bau prophet jong blai wong ladang ade unang churpa ba shisha ai ka ding kan wan na bane baga daga ding ka wan ka bam lu i ding breu ki ba kren per sha yau prophet jong blai ka ding talong ka chi maha ka wan ra i ka chi maha bam dei ban kta i ki breu jo blai bam dei ban kta i bla pen slek ke jo blai na bo blai wong ki long ka kmat breu jo ma kim la ban kta ka chia ha ka bible nang tang yo issue shu on da ba ka le yan u Yohanes nang pen baptist u mas yo iyo jisu u ong pen banu ne de kun lang bro jo blai wan kit no ai ka pop jo ko pertai number 1 number 2 u ong pian on dala wan mo un pen baptist ya pi ya dau men sebakut banda keding haba pi penyam tu kamut setia keding laga jong men sebakut laga jong kamut kumta kamut setia une men sebakut bagane keding dak weipat la dak long kumta ka don so weipat u person ding la ne weipat u blading kamlong kumta kacimar Yohanes kalong andala wanu Jisu un pen baptis ya pido men simbakut but utau men simbakut bo wan na pi ulang blay ba utau blay badan po jo pi ulang kum kading ba katang kading kabolong no blay katang no ya baro ki jabo jaban ya baro ki jaklia ya baro ke pop ya baro ki jing sniu ya baro ki jing mut berkat bam dei ya baro ki kerja dok kerja pertei ya baro kita ki jinglong ki bam dei ki jinglong bam khut ki jinglong bam man ke sarong ke meng ke yakai ke tei ke jing bam khut ke jing bam man ke jing blin ber sniu nang ta ki jinglong ki jing bang ki jing crow ber kham ta me ki bor jong SOITAN ba ki jinglong bamคุยปาโรบากระตากระดิ่งกันเป็นคุยยพีปาโรบาลดาพิมโยยกระตากระดิ่งเป็นคุยแต่กระดิ่งจงเป็นซิมบคุยงินลองกิสไตยากระบากิตากิสไตออนเบรชกระดิ่งกระปอมจิวเลอุดาวบมยายเล็งบากตากะชิงเตรจงมันซิมบคูดกบันวันรักุมกะดิ่งฮับโปจงูบันทันโนยกิจิงบมคูดบารออุบมิสยกตาอุบมเตรยกตาอุบมานยกตาออนฮาโบนองสไตบัดเบรดยอูชากะพุมกะดิ่งบัดตรงนี้ยปุลีเข็นเตียนนักตีนุเบลบัดสงทุเอเนกจิบันตายจงมาnow Matthias laila nong kat kaba kat ar ko angkum nei kat wei ngasi sang pen baptis pide ko ye ban kala ka bamut henre utam wan din jonga ulong bakam kraw bor ya nga ubakam te ya nga ban ra wat tangi ki juti jomu utakan un pen baptis ya pide men sim bakut badda kading habala wan men sim bakut pi un wan kom kading Bakatang kading kan le kumno ubaka jimpe jumua ka kti jumu un pen kuy baru ya ka kentem jumu barun lum yo kau jumua ka tier henry un tang yo stai aga ding bom julep ondala wan kata kading okay ngan ai bi ka de ka nuksa ba pin snow tu Ondala wan kata kading dalam penbaptis yang pido mensim bakut banda kading kumta kajimpe haka kti jomu meduru nene pra but kini ki priu ki biju pen kuy yok ba ki ju pen kuy dau pra haga ba kitong yok to ba na ka to ka kentam
kabaladep klur ladep dan kitong nak do kendam bat kira yo do kuba sejur pra sejurong bat ki penher yau do kuba baru tahu kuba wadai biang uha bapo ustait lebih kelir ondala wan mau penbaptis pi dau mensin buko da gading kata gabor jo gading ublay kan penku ya ke kendam kan penku ustait un her baru kuba unsa baru tahu ustait ubam desha kuba on tangno yuwa gading baru tahu kuba on bu agatir adalah wan mensim bakoi da gading un penku ye pi ban pen ye klat we start but we ukba but don't come ka jing penku ka jo blai but mano ba penku ka ne gading jo blai ka ban wan ha po chungi ka bau bril un bau map ye gata ka jing pen sle ka jo blai ba ga da gading jo blai un snong tu ba ga ne de ka pop chonga ba la le kani gede ke cinglot chonga kani gede ke cinglong ka bang jumblin ka bang andai badle kani gede ke cinglong chonga ka bang offend ye gibril de gede ke cinglong chonga ka bo blame chom la kerku ka ba penlong ye ke cinglot penlong ye swai kani de ke cingle chonga la do bril mental ka do ye u e banong balai mele ikani balai mele ikani balai mele ikani balai mele ikani kiada em kolong kumta em kolong kumni kia saiksan kia buri bat kumta kia perkesan yang ledai. Dan mereka wan mensim koi pada keting kata kebetulan po cuki katan rem apa ban sung tu kani kani kecing kelot jonga kani kani kecing long jongai kani kemengaban kelabamun kani kani ban berano ini kecing plain ke besniu kani keting ke bomdai kani ke kam ke bomkut kan wan kecing pen kendu kebalongkong kecing peno yang strike nak kata kecing em kebalongkong kecing pen kut yang keting hagat hagat siar makan long bandela ya kawan perku ya ka baru priu belama dia TRAI jo play baga bor mensim bakut baga ting jo play kan perlong ya u priu bakut priu bakentang ke jinglong jingim jo kan change bak lebak udah yam udah dem mapok madan udah yam makmadu play barong TRAI maham no ya nga TRAI maham no ya nga ngalengia gani ke jinglong ngalengia gani ke jingim ka bang juim ngakwa ke jingim betumai ngakwa ke jinglong ke jo play ngakwa ke jing betumai jo TRAI bat abau la penlong ye ke jing kon jimut bat apa ke ding jo play kala thanno ye kita jing bang khoi baro ki mat kan po jomu la pe no la pen khoi no la purify no la ne la pen la weng no ide ka bang khoi baro dei hanta baul salong kristan wajanai Kristan ubakut, Kristan ubabek, kejilong jingem jamu, hapo ane habahar, biar iki breu ne bom yo iulang, uju ubreu, kejingem kabakut kabakentang la sandur, usas ngong tu ia lagi jilong jingem, bagatai lagi jing sandur kajoblay, tongedong hallelujah. Ngidon kam ye kejing TRAI jo kading kajoblay, kene kading ka Bible gong. Kalau pau laulan nong dari kam ingdu no, kam dei gading bawan ban tang ye pi ban beriap, kam dei gading bawan ban bishar ye pi ko bersadam komara, bila lepop bang no gading bau kendok hantu gading jo play ko wan ban berkud, ban purify, briu boleh yap jing tiap lem un impan, briu ubadan ke jing sengau serong halade, usnang mentaban sengau tu un penret, briu badan ke jing sengau hanga manga, uyo i gading jo play mati kita, usa on TRAI ngatep bangadan kamat penret akmat jome, ki jing long jo briu, ki kala dei kan ni kadau. Ani tipi dai kan ni kadau tabang itun kam haka balang haki briu haka yigesan baka tinjo play kan klang man bagi tuai ka yigesan ai kan me ka tinjo play kan here ko belong ka tuan Elijah haka por bagi tuai marway ituai shaching it ituai tiesan tuai baka tinjo play kan here haba tinjo play kan here kan bangun ye ki mau baro kan tilut ye ka baro kan bam ye ke jikanya de yang ni baka ding play ka here mensim jo TRAI one
kan donut mau kan kan wet briu bom ju yang mun yang kan mau we ke ji seng bang ya lap station west kasiels kan madang ya lap la khot mat one way rang ba kham he ban yang ulai yeng hang tu ulai yang kan bang nak ya lap ngala le shu ban kaliba ko ai ka ba pidan kam wong pastor nampak juyam duduk dak kana nampak juyam kanu ke cincia ke yap ke im ke cincia ying ke kanu ngam juyam ngam ju jau mat henry mentang ayam bat na om ye ro you try habau blay ta kan dodut mau ke ki umat ki jau lagi bet ke ki jau umat ngin yo ot de ke cingkemen kan don ke change kan dodut Bapi wana kemadu belai dan kami kecing mat jong try ladang imat ye kebakum kene nginam sutu ngene jei kumno kalong ken mau ke bible ko ong utau bom don ke ding jo belai utau bela syapan kuit no bar kata ke stai on bread no you shake ding ke bom jule kalajia ani tu ipi ka wei ke jinjia ka bau jisu kren hakisran uong hey api kebor le jerong adalah wan gane kebor pinong kinong pla Jerusalem Judea Samaria kisedran kim syom le perkat ke kata kebor namara kebor bayam Jisu barok ki phaidi Petrus boong nganam len yame ula nganam ino yame ula len laisi kisedran barok ki sinrang lei kila Henry pin syem ga Bible batang ki kan thai ki balai chalum jing tep neng kong am dan sinrang kalong ki jing maha ba yang ki sinrang kumno ngi long mensin kumno ki jing long mensin kalong namara ka por bakem yo Jisu paro ki sinrang Jisu ki ramba ki phet lut nau Jisu Bible kong tang ki kan thai ki bod hadu bagi i sanarfna badagasni jo ki jing mi pat bo lai thul pa baro ki leklet ki ramba ki leklet lut baro ki kan thai ki let Jesus mo thu biang biang ka donu jo ki kadai kata ka donu baken je do ka donu mau ka donu ka bom i yo try donu ka bom so thu ha ba bleu le thu pa Jesus ongan sami pat ki klet no i mi pat Jesus modur hadu kata ge jinglong ki breu pin shem menta hadu ki kana school hadu ki bangai la fi yalap hapo la fi kai school baro ki klet la fi kai po ka balang baro ki bangai ki klet kata ka dei ke singe donut mau sim ye ka Bible mla ban pule donut mau tuai tiu dan tuang ini tuai lang batia uba yo tia uba ngap uba kebum centur kebum baduai namar le ka donut ke mau ne po mla ban pelwet gang ni don tekku mau pramau kum ta meding geding jong ke cinjuan bun sin na yinga sem ni mau ting mla ban ye klet mau wan show play why ro da donut mau kam don jing kai late do mau wan do mau kam don ke jikta Jisu tip hai senran bagi long kumta kilong den mari gadau andau la mi pat ki senran u Petrus ulai be sepo lum jing tep tambau sem chu yo Jisu tambau Jisu le wat ye ki wong pai ga Mary ong ye ki ban ap apo Galilea ngan sawan andau Jisu le let ban ye kendu ye ki ule kren sibun ye ke Henry usno tu bawat la yo Jisu bla mi pat kampat kala ga jingim joke kampat kala pin lengo dan tu la ya lang len ki se emas bat kumta skong tu da la yo Jisu how Jisu la le no Jisu ya bam jing bam len bat ki da Jisu la pli kmat joki da Jisu bla mi pat kumta ke le ja no kumta Sao poski kata kia ki yo Jisu hadu si postin tam ni ki briu yo Jisu on down la mi pat na jintap ham ne pertai kat bagi dang don si postin ki yo Henry kapan kala ki Jisu la perkat bakani kanong la ban fulfill ye ka plan jo ban pendem kom ta shwa bo le no Wang Yohanes pen baptis ye pi daga Henry sa kandiat sni on pen baptis ye pi do men sim bakut kabar wang
Pinyo diang ye kapor. Dalawan mensim bakut. Bangtai ni kapor na jurong. Kisenran kim sutu ye gane. Tanpa lakta ka dolut. Kila lecho Jisu syo alum ki olip. Hadin la rong no yo Jisu. Bat da gawe ki jimut ki ong. Yang in ya lecho Jerusalem. Bangin duai. Kalau don ke jingta mentah. Dan pun ki breu. Mentah gini kisenran daw Jisu la lik no kumtu la yo i. Kakta ye ki. Dan pun ki kun ki kti dan layak ki mi ki pa layak ulok ne galok ki sa kendit bendrio oh layak kawan ki jing kan mau ki ktin ki bakran ki jing long ki balong kapen kan mau ki senran ru la pen kan mau ye ki kumno ne kan ra jing wo apa kamra baneng kamut kumno ki ong yang le tuai kila duai hanta but I can see ka ba shipau dan step ke Bible ko ong Kensan kalau wan kal air na beneng kalau pendam agak agak jaga. But hadi nangta kawan sekiteliding ki wan but the shong alor way naki. Kata kada keju geding bau Moses uyo i. Kata kada keju geding bau Elijah udwai ba kahir geding. Kata kada keju geding bau Yohanes uong man penbaptis si pido mensim ko da geding. Kata geding kawan hapo joki. But kumta kum kiteli ding kila pau hag way na ki kateba chendrang. But they hanta dalam wan kada geding hanta dalam wan kada geding bergalir. Kalir bergading kalawan kajing persan ng sim na play bergading kay malayo kadwade mensim bakut. Kata gading kajo play kalawan. But anda bergading jo play kalawan. Iyo ihang ni ya kajing chia. Anda bergading jo play kalawan kadonu jong ki ka Une mau siang But the Bible go on. Le sim no yo to mau na ka donu joki le bu ka donu do. But la pendap yaki do men sim bakut. But ke Bible go on habala pendap yaki do men sim bakut ya ka donu. Kila kren na ki way pat ki tali. Hado ba ki briu ki ba yo snow ya ka chiduai. Ki snow ba ka champagne ka chiduai. Ki briu ki snow tu ala ki kentin. But kila lingmo kay ni bajia ki bu aj wan ni kumno kin bu aj wan ya badang step wa daga tukan kiya no pat pli tukan wan no pat pli dak step kalawan but kom tau Petros umlasyo bansya ule krenaki wa palay biyon bangi buat Kapday bagi buat Henry kumbong coba lagi skiba kandu on tenoy mensim bakut kom tau deh kejing tray mensim bakut but ke strong atin bala wan ketakal air baka ding no blay bala pendap iki daw mensim bakut bala pen urlong iki bo Yohanes wang andala wan ne penbaptis daw mensim koy dagading bar Jesus la penbaptis iki daw mensim koy badagading badai gerta kajing penbaptis jo gading kabla penlong iki senran ban kala kajing long Kawai ke cinglong joki ke kala Kabaar ke mission joki ki snautu Kabalai kim nyau shu ia lade Wala da yapru kim shepting shu Kabasau ke jing shlur kalawan naki Kabasan kata ke por play kalawan naki Bagi day ban ya ceprang ban ya lap je ke gospel Ban peniyeng ye ke balang mau jisu la seng Ban teng ye ke jing shukri play Ban ya lap ye ke kam ye ke gospel Jesus Christ But they can ni ka bor jo ka ding mensim bakut. Kalau wan haki, kalau penkalai ke jinglong jingem. But kata ka ding ka day mensim bakut. Mensim bakut long hakadur jo ka ding tamba kata balay ong ka ding namar kani ka ding ka tham ka purify ka penkut. But mensim bakut wan penkut kumba ka ding ka penkut. Ya keksier kabarendor lapen kuy nyusin ya ka layo na ka kendaw lapen kuy de ki process nyusin hadu bakan long kaksier banala but ya ka keksier lapen kuy dagating ban long kristano bajanai but ubaya de ka bor try dan kam gading jo blay ban pen kuy ya ka
เป็นคู่ยากาเป็นคู่ยากาบัดเดนมาดาวอุจิสุอุเป็นบัพติสดาวมันซีบคุยบัดดากดิงเดฮัลโหลจงกันนี่งิโออีกับไบเบิลกับยูทูบมันตาลิเบียงสิกเอบังอพูเลมันเน่บาอาร์ครอนิเคิลนิโอเลนองกองคุมนี้ Kata-kata kalau hiar na beneng, bakal bab tu ia kecik ayu tanpa keciknya, bakal borong try kalau pendap dia dengan ye. Ke Bible ke ong, ke keciknya haga New Testament, Old Testament ngitip masih, kibelang, lengkur, bat kumta gilang somo ngitip je kata, haga New Testament, ke keciknya, kabau mensim ke dingu belai kan haban tang, kabahaban pediang hun. Ke Bible kau itu nak stis nong room kat alen nong, kau ke med jopi lagi ciknya, bayam. Ke cingim jopi, ke cingiro cing mana jopi ke lagi ciknya kemat ublay. Ngilong ke ciknya kemat utrai. Haga New Testament mapi manga ide ke ciknya kemat ublay. Ide ke ciknya. But habang you want to try ban duai, habang you want to try ban you raw, habang you want to try ke ying jo play, you don't come ban skong tu, bakan ding jo play kan priang hun ya ke jingknya, kabamut kan pam ya ke jingknya, kabala terwa jo play, kabamut kan penkut ya ke jingknya, kabadai kamet jonga, kajingim jonga. Kecing syukri jonga, kecing iro jonga, kalau kecing kenya kemaru belai, kepada keding jo belai, kan wan ban priang, kan wan ban tangdo, baru briu, ubalai ya ke proses jong keding mensim bekod. Si pun ba nak kecing long do kan du no. Si pun ba nak kecing long do kan du, wala kadang don hang ni yang tai. Henry si pun ba nak kecing long beken jodoh jo briu, kahap. Beriu bererang ujem, beriu bersengau serang usengau red, beriu berdon kam yo play, udon kam yo play, beriu berjuduai, utuai kemat utrai. Si pun ki jinglong ki be ki jinglong bersniu, ki jinglong beman, la saidur no ye ki hanta. Dei nama dekat dau, ke Bible kong, anda baga tinggal abam ye ketiknya, ke burom jo utrai, ke dapat dekat ye. Kemudian anda baga ting utrai kalau yo ban tang ye pi, ban purify ban penku ye pi, kaburang utrai kan wan haga taga ying, kai kita taga ying, haga testament kaburim, ka temple jo o Solomon kadai ka taga ying bo, hedai haga testament kabatumai, laya tu ba pipi long ka temple ki ying shong jo mensi bako. Kaying siyong yung mensi bakod. Kani kaying mani bang ilumlang. Henry kaying masisya ka ba kapuram kan pao kaday ka medjongi. Na ba pipilong ka temple yung siyong yung mensi bakod. Anda ba kading ublay ka lawan hakani ka jikanya. Kani ka jikanya kami no kum kapuram utray. Kum ta kapuram utray ka pao hapi. Kaburong utrai ka pau kiktin mafikren kaburong utrai ka pau kijing ro kijing mane kijing tray kijing shukri kijing long kijing em kaburong utrai ka pau namahan magating utrai ka lawan kumta kaburong utrai ka pau hallelujah kading ka sakoy na siyapo kijing em upriu kaburong utrai ka pau shaman Ông biang kading ka penkoy na siyapo bar kaburong utrai ka pau but the mother ka tao ubriu dan kamban priang ya ka yo mensim bakod but ya ka ding ka joblay ka ban thang no ya ke jimbam koy baro ka ta ka dei ka ding play ka ban ya da ya pi but ka ban pen koy ya pi ka ban ya lang ya pi what yo la thang sao ka jing tip lem kom ta ka kod ki nong ti drop si nong ti kiar ki nong pen ya priu ki nong klim ki nong auria ki nong le kam sniu baro hama ka ding joblay kan thang hama ka bor mensim bakod ka pentemai kan pau ka buram joblay ki babon ki long kumta na ka jinglong ka masneu dan bon ki prostitute lani kita ki kentai ki bayaya ki kambaman kam auria dan ki priang yo Jesus Christ ka buram joblay ka pau ki but dan bon
ki kon serong auria ki balai ajai no play onda baka pura play ka pau ka kala ka jingem dei hang organ ga nong rim bagi ya lap ya ka gospel bagi kai ka tin play yong if he wants you to say I lad say ka ting jo play I lad ya ka ting jo play bakan here ko mahaga tuan jo Elijah do I say yin sem jo pi what do I ta bandam niam de brukom do I baka ting kan wan kan ktai ki kon ki kti kan ktai ka do anu pinyama kamat jo play one say ka chia say ruai ro I lad ka ting ka jo play bakan thang a po jo pi kan pen khoi de po jo pi bakan nonu ko bam khoi I lad ba pin dem krop ban dem krop banong ka chia snail try ka ne chunam you don't come you come kum ka ne ka chi shukri you don't come you come kum ka ne ka chi em you don't come you ka por jo play ki sunranu jisu anda ba ka ting jo play galwan la pendap ki do men sim ba khon ka chi em jo ki ka kalabak labak but we dem hadu bo Petrus ong kum no haga por jo neru emperor la pen si tom ye ki kristan dag basana na kum ne but sluding na siya po kading gatang kakijat ka long kum ka claim subam sukiski gading yos ngau thang nan tay thang ing hadu bagajinyak suki Petrus wang wat sanar na siya yang akum ne ngamlong ba Vietnam sa yang ada kompong ngadai ban mat bat yakata ka jinyak ka ba eru ngam snow lelesu na maru deu Jisu la sha nam ta jonga na maru Jisu la penkalai jingim jonga na maru ke jing e deu Jisu ulang sa nai ga da kompong ula ai dilut hadu badayap septing shu men shwa tang ye ka kan thei ba kaliu septi henrei ngenta wat ban yap septing shu ka dau baro ka den ta ka ting jong lei ka bo jo men sim ba khoi kum ka ding mình xem một khối cung cả paro, mình xem một khối cung cả leer, mình xem một khối cung cả open khối, cung cả waba, open khối quan rai cái chữ em, mình xem một khối cung cả đỉnh, habo quan open khối, đến mà cái đau bằng cái khoát cái brio bằng đeo mình xem một khối, nhưng nó mong gì kỳ đau, kỳ bao chậu, kỳ bao khối cái chân này em. Neng kong pediang yo Jesus Christ kawan pidam don ga nono ko badam sateng api ba fi pala ban I jing blin bas new jing long ba man khod wan pediang yo ben sim khod andau pi pediang yo ben sim khod ha ka toy ga khalemat la weno ye ga ta ka shaptar jong SOITAN ye ga ta ga ton mau baru ben sim khod ben khod ye fi dan gibreu ba pang gi shitom andai ga yo pediang ben sim khod gi yo kia dan gibreu ba te jing blin bas new ba pun dan ga yo pediang yo ben sim khod ben khod ye ki la ban job ki la ban I dan weu breu weu temen besan jok weu kepalang kat bangadang yalam ulawan bad hati nang ta kilawan hanta ban ki ong ngakwa ban I no igini ni jiblin besneu ondala ong kum tang itu ai but ondala tu ai da shisha ka besngo tenat ka bau ai jing plagalong onda bangala yo ya kata ka jing tuai wong ala late shaka jing TRAI para loki wan kidi ki ba mangta kum baju long bros kata het rain da kila di kum to di secret di duma hak de kamra ju na mar u ju di kita we kidi kim tip bau la kala bamut wa marsin di kita ju briu marsin dem kata ka secret kata ka duma wong kasma kum ka janjat akmat ngam so la men su atam susma oh la so kwa tang sma secret la sokwa tang shu I la sokwa henry menta sma kum ke janjat kum ke jing yu khong wang ngam la shu ba de ka ta ka bor jong men si ba khot hallelujah tung it on hallelujah cái đi đây cái bố chúng mình xem bữa cột như con như bị ôm chỉ mà janai như wong one chỉ mà thay chỉ mà kia cái chuyện kia one chỉ mà chốt chỉ mà bay one chỉ mà sát đê sát khum ai cái tính chụp lấy và cái tính chụp TRAI cái thắng nó như cái thay cái cần churi baro ban pen cột như cái này yêu shut up mà shut up bất nè câu là khum như kia đâu cần churi ban nè cái giặt ban nè kia ban bread ye ki ha ding jo Nebuchadnezzar Henry Martin bread yo kenjuri la tukot
nak kejat bat nak keti, bat kiyat ban hading. Kamdai gading udah bukan besar, bapak tekut hidup kenjeri. Kamdai gading udah bukan besar. Kinong bread pat marsin bread yaki, kini kinong bread gading kabam kiyap, yap kinong bread, ubesar bread uklem yap. Tambah kiken mau bahagi kenjeri, bate aki kalat, bat kiyat lanjut. Kayak itu gading, kadai gading ublay kau pelayu kenjeri. Kamdai gading udah bukan besar. Gading jo ublay kau pam yaki kenjeri jong kita kibate ucedak masyarakat beneko. Balai gading ndak kila yat balai dalam mino nang takim smai muat kendiat namar gading jo blai kaya da yaki hakaba gading jo ne bukan nesar kamla ban pam yaki Bible ko ong blai ong kita ki briu jo ngagi kemat briu jo nga bat nga keri ki de ki kenro ding ki kenro nar la de ong lupa ke Bible uker de ki kenro ding yaki briu jo blai ka protection jo ben sim ko ko crowd ha ke jingim jo ngai kom ta baro ki kenjeri kin tu ko no pi one year sek the way briu pi one ba chwa ba pin lei the way briu na mar ka ting jo play kan one ha ka ne ka por ngan sa nge do ya ka ne ka jing kren ka ba ngi yo I ka tin jo play ko ong on da kum ta te baro ki ko Israel ke la kami ha ba ka ting ka la hier but ba ka buro mo try ka la long halor ka yi Kaburo would try kalong happy a temple ke jo play happy om tang ha ying om tang ha ying mane re happy kaburo jo try ke here ke ying but kila demon lagi kemat ke kedau halor ke jing siang bat kila mane bagi laingu yo try kila no hatu bagila de demon kidam kosil hangi ke de demon hapo banong try Kecil snake you make a net you know. You think it why? You should why tak na rendang si Jerome. Day na duk po. You why na rendang si Jerome. Day na duk po. Kabar. You why bagi snow David why. Henry you why si shada kabar dem one na kamaru play. Benrit kamaru try. Dem kosi yam kamaru try. Na marga ni gaji crowd. Lada pi kwa bo try uta pi ka ting jo blay kan pen tmai pi ka de ka por bat bo men sim jo try un one ka de ka pali jo pi ngala kren ye ka chi sha ka tin blay ka pali jo pi ka don pi kwa ban le ka don mau ne pi kwa bo try un weng ka don mau na po jo pi un bo yo men sim ko da po jo pi la ban le pi la ban one da ka ba pi ko chi mot ba pi ka chi chot Kading yung kasadong komara kan wan bantang ban penjot ni pi kwa ba kading yung play kan ben ku ye pi kan thau tu mai da ka ba pi ong si sha try kading jing long bangalong am kwa shu bandan ngalangia ngapong ye gi cuti jong le gi jing long ki bala da ki snam bat ngaya bat ngam kwa shu ngam kwa na mar gi jing long bangadan hayi ngir sem ngam la ban wan ra gi jing ku ye long i ka long i ki breu ye ka kam jo me gi jing TRAI gi jing em bat ye ka jing long jo ngam kwa shu ngadu bor ngam kwa ban sekri kumne ngam kwa ban duai tang kumne ngam kwa ban ye ro ban mane tang kumne ngam kwa ban wan ji sen tang kum ga ni gi jing long TRAI ngam kwa ka ding jo me kan sayur ngam kwa ka ding jo me kan ban tmai ngam kwa ka ding ga jo me kan wan ra ye ka jing ka ko na ka ban da jo nga ban am ta ki wei pat ngam kwa ba ka buro mu TRAI kan pau ga jing hallelujah Tungin ong hallelujah. Ong baro kading kawan na siya po. Kabura mo play kapaw siya ba? Anda ba kading jo play kalawan hagatagayi. Kabura mo try kapaw. Anda kading play kalabam ni kijing kanya baro. Hanta kaduan. Kabura mo try kan paw. Akwa ba pinray ni kading jo play. Kat siya ba pilay. Rai ka borom you try kat sa papilay. Kani ka por. Along ta mo briw. Ngilong ta ki briw.
Ngidon kam ngila belong yi kici sen meneng ngila ruai ngila tuai pulai ke Bible ngila keren ngila long ngila te ngila mau ngila te nang tagi keding ngila bu kici knya ngila bu la te se ke bat baru ka basa nganta ka ting jo play kan wan bau wan ya ka ban bam du yi ki mau barokin kalat pe ka ting jo play kan ya dai pi kan yalam pi se ki kala ka pamot ka ting jo play kan belong pi ban bertemai pan ke jing khot play ki im jo pi pi yo snow biang ke sur try ko ba ju yo snow play khot un ong Moses nagading un kran ye pi da ka kerteng pi snow tu ke jing do why step do I made can change ka ru kom pla ka kom ye ro ke jing kom yalam ji sai ka kom why ka kom ye tu khana ka kom yalam ji way can change kan kala kan don ka dor ka bar kraw ba ka burom ju try kan wan ba ka ta ka dei ka jong pi ba ka jong a hagani ka kalep man ngakwa agani ka por kitu si shang ki ba don kam yau try ba wo men sim jo play ba wo try wala pila yo dem men sim ba kod compare I la di ka ting jo try na mar ki process jo ka ting ka dei ba ya ka sia ka da nyot sin ki nyotli ki process ba ya na ka way ka step away ka step hagajim jo gi don kam ni ka ting ban pen tamai pila ban le ka ni ngakwa ban ai fi ka lat ka ba crown ni ka por na mar ngam kwa ban ye kan thup lang ki ba don kam ban ki bom don kam ngakwa ki tu chi sha ki ba don kam ai ba ka condemn ka jo try upra jo try ka le jo try ka pen khod ai bot pen khod ki condemn pen khod ki don nut un pen tmai un be ban un wan rai ka le un sim ba khod ban wan ban ba pin wan chi sha de ka don nut ba ro nga ai fi de ka lat ka de ka tu wan ka ba pila ban wan ka ne ka por de ka don nut ba ro show blay wan ka ne ka kalaman tu ai jo try dem ko siu hakmat jo try ye tu ye ki jing long ye ki jing em ai lat ka ding ka thang kan ba pinang bet akan nang thang nang pen khod hanu video I ba ka pero try kan khod ka jing em jing long kan khod ka por man sim ba khod kan wan u blame de kan khu e ye pi ka ne ka por ngan nam pen slam ye de ka jing khod baro ki to ki ba don kam shisha ba u try ukta la da pila snow ba la biang ye pi don kam shu ye ka ta ka shong ha pi and ray la da ka long pat ka jing kan ta ye ka ting jo blay pi nam lai ne ka ting jo SOITAN ba ka du jok la da pi kwa ban wan she ka ting jo blay she ka ting jo ka jing pen khod ka ba try un wan ngam kren ye ki tu ki jing hi kai bong ba ki men sim ki ya she ka ting ji pen khod kam don setia ka Bible kum ka ta henry ka kren yo men sim ba khoi bla ban pen khod ye ka ta ka pop ba ki jing ba man jo ngi baro da ki jing TRAI jo ka ting men sim ba khod pila ban wan she kamat akani ka por blame the karku hallelujah blessed be the name kani ka por jong ka tuan ka bagi kwa ba ka ding try ka wan she ka duan jo blay ka wan ka duan jo blay ka ding ka wan ka borom bu try ka pau ka ding ka wan ka borom jo try ka pau ka ding ka wan ka borom bu try ka pau ka ding ka wan ka borom bu try ka pau ka ding ka bam ni ki knya baro oh ka don ka ji tao blay ka da no jo pi pen long se ye de ku ki knya bo try un bam ba un priam hun hakmat jo un tau to mai oh pin yo snow ka ji khot u blay pin yo snow ka suru try pin yo snow ka ji tao try wan shu wan ki blam priam yo men sim ba khot dang bon ki kat tu ka di ki jing long ki dang long offen ham no ka dang long ki jing long bram kam ban chna to mai wan ka ma u try dem ko si u to wai ka ma u try what am an to wai kat ba pinang wan nang to wai ni ka por na bar ngan se to wai ta jo pi wan shikmat blame ka khu ye pi hallelujah blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord hallelujah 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 praise the Lord praise the Lord praise the Lord praise the Lord praise the name of the Lord praise the name of the Lord praise the name of the Lord ki badan kaman tiang man sim jo try ke jing bet mai wan kloi gan ai pi galad praise God aba your snow ye ke score to petri kam ye ka na mau tau your snow bar bale on try ulong bastan wan shishu ki tu ki badan don kam shisha bi snow tu ba bi mla ban im da la day ba bi mla
มันย้ายพิสโกทูบรินจันกับตัวกันนี่โดนกำมันเป็นคุยในตะกบอร์เบลวันชิกมัดกันนี่กับปวดแต่กับตอนนู้นบารอโดนกำมันวันชิวทรายโอ้ดูไอ้เด็กคอยซิวคนกันบ้านยูทราย praise the Lord hallelujah รามาชันดาราบาเซเทยอนโดโรโซโตโคโลโรบาบาบาบาบาบาบาบาดูไอ้ชิวทรายดูไอ้ชิวทรายดูไอ้ชิวทรายดูไอ้ชิวทราย hallelujah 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 oh blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord blessed be the name of the Lord praise God praise God praise God try by it got why haga kertenga do chisu bada nasred try by it pliwangi ka donud pliwangi ka matsim pliwangi ka jing tray ka batumai